Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hashwa ban le kamen Christmas kawai ka long ying kabaduk kabadan hakasnong rangs un ha kabakila yo ban keu ha ka ying kabatmai kababha kabala pinchna bat say amda ka no ka scheme henry na ka plashimet jong MLA ka Millennium constituency uba Hamletson dotling katay ka ying kaday jong uba dilan sotun bat ka kong yaman bha marbanyang lembat ki laingut ki khon badangrit kabalalap ka jingkerdo bat ka jing nado usnem arajar khat khandai ha ka jingjia ka bamshim la poi perkhat jong ka jingplo kensan jong ka ding ha ka bakala bamdo ye ka yeng bat klem da yo ru banshim watang i weiru itiar yeng kumta uba Hamletson doling MLA jong ka Millennium constituency ha ka arphotri ko banai no pra arajar arpuar ulalet ban plehi daladi ye ka yeng ka ba ula penchna but IT yakani ka yeng ha ukpa jong kani ka yeng bakin shongkin sa no nadu mentakasmi yakani ka jingyalang ka balangkot la penya do rangba snong jong ka snong rangs un uba remon khar kongor ha ka jingdon rengkat ki reurang ba bat na ki paramar jan marpa jong kani ka yeng Sedih ah kwa mo. Pilih kan? Apa setelah? Sini tuh. Nih. Apa aku gabul kan? Aku gablit. Kibalong ketiwa tikidang jonga kiba. Hakajing yaslok bat nga. Hakajing pliu jumut bat nga. Yang togin persang melihat kakam kabar jar-jar. Kaba dari tan bandai yang pertas dong. Dari kakam kaba ngilia da ka museum jong ga jing clear bat museum jong ga jing sos nam taki phi ku yang asam namar lai thu idu hanga ba kadi ka yeng jong phi kala mat ka jing plu mo kala plu da ka no ga ma ka daw gam tip bar khoi la inglut yeng sam bar khoi don shu da hadiang bala pun so nga ba der kidi nong lam jongi tinga so ba rekap ba perlok ni su dehi ban thau kala nanti kuno ni ba dirap ba ya phi ban penjawab yang sisi pada ya kata museum jong kajing soskan ya kajing museum jong lang para beliau mo namar ba ma biang hi kajing beliau don hi kajing lain ya katai dari kadi kakam pengilih beliau long sisi beliau ban ra biang kajing kermen pipu yang asem tiga dokumen ba nado bang job banga kalau kau bujuktif da jong pi nado bang job ar jaga pra kadi yang ka ba shi ho bang sna yo basna pelarang tau ne de yeng ka basi phau ka balasna nam ta ki pai ba jongi ki ba khamtam ki tu ki ba dok ki basuk ki ba janjar ki rangli ki juki liya bar pesna ka yeng hante po mle mawan po mle maukhar po pombot po demtring po mle bringi po banyun po lumoba po umlangka po nongse po losutun bat ka bas phau ne hangni po rangsui di kamni ka basuk nga marba habasna yeng kamni ka mod susna ka dabar pisalo jong mara ka skim kumsna ma dan pisalo jong handiat te dog ni perlok pade lai don lang pade lai I wish for we are for wish for nia pelang kumta te habala lang pisang yo basna ki yeng baro asfo tli te ka sutra pade mutaski yo ban uli pade ki yeng po arang su yang ni ban garung ai kubi kerpang yang misteri mo bagi lai o ketu kerpang yang ba pendep no shaka Christmas marba kham sutra hi banyo ban IT shoka Christmas kabalong kum kata ka jung ai sobha Christmas nan to jupi kum kayeng ka sem arfai wala pia do no jong kayeng ka sem her ka Christmas de ka konra ya ka jikmen konra ya ju sobi konra ru ya ka jikermen tenak ka mangi kum ka chicken hon yo pendep ka yeng shoka Christmas ban matras ngi sutra ba shoka Christmas yo ban supply no ya ka yeng namta ka jong pi ngasutu ki persang ki kilong ki warit rei blay pada undirap ungkersan ai bor fi kum kayeng sem lamba ka kayeng ka ba thamai kalong kayeng ka ba dap da ka jingsuk kayeng ka dap da ka jingit kayeng ka dap da ka jingtali baru blay kurku
Iki kam ke jam jong phi ya ka bla ka si karep karyang kum jo ki khon ki jong phi namar hangi ubril ki boro kilong ki bamla kilong ki bafla rei ublei bade dol ka jok banta ban ka khu ta ki ba khoi kini ki boro ki baja kum ni ki jingla jugi ban ai ki ye mat sa kaleng kam ne ki jingla jugi bre rei ki jingrap jong blei ku ban lor tigi singo shibure nam ta ka sim ke jong mi ki perlo ki bedor kan por ki ba la syaban ya mi lang moh daga di kapisa ke bagi don marba ngirap ko ni kapisa ki saye keleng ru umde ka no ka skim ka no ka jingram de tang daga bami daga donut ka sungi kat bagi don na poplang ni sei berkhoi manthau ya bugum ki yeng de baga strat baga poi ki yeng dole ban saye keleng apoi ngarung yeng mari rong yeng i ka dur ka bakmen ka don ta ka jong ki bon ki don ki yeng ki ba don chu ko pa ka we ka me ka pe nyongut ki khur is nei banglai mantap de rong sem de ni kata ko jing pusam ki marba dap de jing men dap de jing so shanga jing sem marba la ron ya ka jong ki sem te ko long kum juru matas ni ki yeng ba nado matas si pechong busa ni kalong ka yeng ba bit ka biang ka banai ka jing suk jing men bat ka kot ka khya ka na yeng sem ka jong ki bro ko we te sai sien ka yang jonga ai ko be pi bar khoi ba ka pang ye ka hon jungi ka ba don manta ban te ye ka yeng na marba ke man ki yeng ba ngasna ngam jusna marwi Nostrat iyo perlu kepada Malaysia. Ki ai lang we ai sipo we arpo we sipo. Nak ni psa bagi pelang lang iyo sa sipo lagi yang nado mga job hadu kat ni sipo ta sipo lagi yang we psa nam ki breo jungi macam jikerdo macam jinge bambar jinglo juga yang bambar ha kajing klano jumpa bar kum ta tete bar khoi. Ti pisang man le di kam so te jungi ti kalau kajing psa jungi bre ngi skam ba ble bre ko fu jadi kam